Giêsu đang yo theo lên ngày hát lu trong kali cần đết kha lê ka wan ban về sân ran kiberta ku try kino na ka bayo tia sân ran kila kersiu ya Lối akan radio magilang yang kaum la janta kumta Giêsu na gandit nang ta bagi senran kila berda utrai galin bat utrai kadu rau ula ban sân ran ki ong u e ba ku ni ba le ru ka de nang ta Giêsu la phai sha ki sân ran bat ku da gren ru tang ha ki a sha e ka jing e jong pi bu la Ong haki balai katang ine ijeng tenjo hanta paro kira kenyu senran hanta kiran yaki perta kumjo jing em jong i menta Chính an pelung kija bên ban kawan chính nhap klam ba shir kai la du chính sha